ïa ka jingduh jingkyrmen. Teng teng haba ngi mad ïa ka jingkyrmen, ju wan lap ka jingduh jingkyrmen. Bad haba ngi ïaid ïa ka jingduh jingkyrmen, ka ju wan lap ruh ka jingkyrmen. Bad namar kata ngi ainguh ïa U Blei ba ha kane ka jingngeit Khristan kaba ngi don, ka jingsngewtynnat ka long ba ngi mih na ka jingduh jingkyrmen sha ka jingkyrmen. Ar snem duna ngi ïaid ïa ka jingduh jingkyrmen ka khlam Covid. Bad mynta ngi ïohi ïa ka jingkyrmen ka jong U Trai. Ka por samla ka long ka por kaba kordor tam ha ka jingim ka jong ngi. Ka por samla ka long ka por kaba kmen tam ha ka jingim jong u briew bad ka briew. Ka por samla ka dei ruh ka por kaba tma tam ha ka jingim jong u briew bad ka briew. Ong uwei u nongthoh ba ka por samla ka dei ka por jong ka jingphohsniew. Kam dei ka jingphohsniew ïa kiei kiei kiba shu pynsngew mlien sngewtynnat ïa ngi. Hynrei kata ka dei ka por jong ka jingphohsniew ïa kiei kiei kiba khraw kiba ngi don ban pyndep ha ka jingim jong ngi kum ki samla. U Martin Luther King Junior, ha ka por ba u dang don 17 snem ka rta, u la kren na kawei ka jingïalang paidbah ha ka por ka jingshah ring mraw ki dohïong ha ki dohlieh. U kren ïa kawei ka slogan kaba ong, "I have a dream." Nga don ka jingphohsniew. Bad u duh thiah duh dem kum u samla ban pynurlong ïa kata ka jingphohsniew. Ka por samla ka long ruh ka por jong ka jingshim rai. Para samla ba ïeit jong nga, u C.S. Lewis u ong, kano kano ka rai kaba phi shim ha ka por jinglong samla kan sa long ka lashai ka lashisngi ka jong ngi. Nga khot ïa ngi ki samla kane ka por kaba U Blei u ai ïa ngi ba ngin shim ïa ka rai kaba dei ha ka jingim ka jong ngi. Ngin ïa poi sha ka khubor na ka ktien jong U Blei, namar ka por ka la nang ïaid. Haba nga shong ban pyndem ïa ka jingduwai, nga la wan kane ka khubor shaphang une uwei u briew jong U Blei uba la thoh shaphang jong u tang ha ki ar tylli ki dkhot ha ka Baibl. Tang ha ki ar tylli ki dkhot ha ka Baibl. Bad kaba ngi lah ban shem na ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 31. Ka kitab Nongbishar, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 31. Ki kyntien kiba ong kumne: Hadien jong u, kaba mut hadien jong u nongbishar Ehud, hadien jong u te u Shamgar, u khun jong u Anath, u la pynïap ïa ki Philistia 600 ki rangbah da u dieng ñiah masi. U ruh u la pyllait ïa ki Israel. U ruh u la pyllait ïa ki Israel. Ka khubor ha kane ka janmiet, u Shamgar u la pyllait ïa ki Israel. Ngin ïa duwai. Ïa ka ktien jong me ko Trai ai ngin sngew, bad ïa ka bor ka jong ka hapdeng jong ngi. Kren A Trai, ngi kloi ban shahshkor na ki jingpynkhreh kiba lyngkot bad ki bym kot bor jong nga kum u briew. Nga duwai ïa ka jingpynjanai ka jong me ko Trai. Kren A Trai, ngi kloi ban shahshkor kum u paidlang jong ka Jingïaseng Samla Sutnga Presbytery. Namar me long bad me ïai long U Blei u jong ngi. Sha kiba bymjukut ruh nga duwai. Amen. La thoh shaphang u Shamgar tang ha ki ar tylli ki dkhot jong ka Baibl. Kitab Nongbishar lynnong kaba 3, dkhot kaba 31, bad ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi tang khyndiat shaphang une u briew. U Shamgar, ong ka Baibl, u dei u khun jong u Anath. Une u Anath u dei u kynja Kanaan, u dei u nong Kanaan. Bad kumta ngi sngewthuh ba u Shamgar u khun jong u Anath u dei shiteng u nong Kanaan bad shiteng u Israel. Une u Shamgar u la shah jied ban long nongbishar jong ki khun Israel. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u dei u nongbishar uba lai ha shuwa jong u Ehud bad hadien jong ka Deborah. Ka kam kaba une u Shamgar u trei, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u long u nongap jingri. Ngi sngewthuh u dei u nongap masi, uba ñiah ïa ki masi sha ki lum, sha ki lyngkha, ban pynbam bad ban sumar ïa ki. Ka Ka don ka kynhun kaba ju wan ban ïaleh pyrshah ïa ki khun Israel ha kane ka por. Bad kata ka dei ka jaitbynriew Philistia. Ki dei ki briew kiba khlaiñ bor, bad kham bun na pdeng jong ki ki dei ki ramhap bad kiba heh briew haduh katta katta. Ki Philistia, ong ka ktien jong U Blei, ki long ki nongshong shnong ïa shi bynta jong ka ri Kanaan. Ha ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 6 ka ong kumne: Ha ka sngi u Shamgar u khun u Anath, ha ka sngi ka Jael, ym don ba ïaid na lynti bah. Ki nongleit jingleit ki ïaid na ka lynti khlaw. Kane ka dkhot kaba la thoh shaphang u Shamgar ka ïathuh ïa ngi ïa ka jinglong jingman jong ki khun Israel ha ka por u Shamgar. Ki briew kim nud ïaid na lynti shnong. Namar don ka jingshah ban beiñ, don ka jingshah pynïap beiñ, bad don ka jingshong syier. Kumta ong kane ka lynnong kaba 5 ba ki khun Israel ki ïaid lynti na ki lynti khlaw ban pyndep ïa ki kam ki jong ki. U Shamgar, haba la jied ïa u ban long kum u nongïalam ïa ki khun Israel, ka thong jong u ka long ban wanrah ïa ka jingsuk bad ban wanrah ïa ka jingkmen bad ka jingkyrmen sa shisien pat hapdeng ka jaitbynriew ba la jied jong U Blei, ki khun Israel. Namar kata ong ka ktien jong U Blei ba U Blei u la pyndonkam ïa une u Shamgar ba un pynïap haduh 600 ngut ki shipai Philistia. Ym da ka waitlam, ym da u sum, ym da ka suloi, hynrei tang da u dieng ñiah masi. Tang da u dieng ap masi u la lah ban ïakhun pyrshah ïa ki 600 ngut ki shipai Philistia. Haba ngi pule ka Baibl, hadien ka jingïap noh jong ki nongïalam bakhraw kiba U Blei u la khot, kum u Moses, u Joshua, U Blei u la sei sa kiwei pat ki nongïalam ban ïalam ïa ka jaitbynriew Israel, ka long ka jaitbynriew kaba la jied kyrpang jong U Blei. Ngam tip phi ju lap ne em lada phi pule ka Baibl, ba haba ki khun Israel ki ïoh ïa ki nongïalam kiba sheptieng ïa U Blei, ki paidbah ruh ki sheptieng ïa U Blei. Haba ki khun Israel ki ïoh ïa ki nongïalam ki bym tieng Blei, ki paidbah ruh kim tieng Blei, ki mane blei thaw, ki leh katba kwah ka mynsiem jong ki. Nga sheptieng haba nga pyrkhat ïa kane ka jinglong ba ïoh ngi ruh ngi don ha kane ka jinglong. Ngi kynmaw Blei map da kaba burom tang ha ka por ba ngi kynduh jingeh, jingshitom. Hynrei ha ki por jong ka jingbiang ka jingbit, ha ka por ka pahuh ka pahai, bun sien ngim ju da kham kynmaw ïa ka jingleh bha ka jong U Blei. Une uwei u nongthoh u ong kumne: Bun sien haba ngi shong ha ki ïing ba ngi jong ki kti, bun sien haba ngi dih ïa ka um kaba ngim shym la tih da la ki jong ki kti, bun sien haba ngi bam ïa ki soh kiba ngim shym la thung da la ki jong ki kti, kan don ka por kaba ngi phai dien bad klet ïa ki jingleh bha jong U Blei. Dei ynda ngi la jaw syep, dei ynda ba ngi la pynmih lut ïa ka buit ïa ka bor, ba hangta ngi sngewthuh ïa ka jingdon ka jong U Blei. Uwei u nongthoh u ong kumne: Shano kane ka jingtrei shitom jong ngi kan ïalam ïa ngi haba kut ka jingïaid lynti jong ngi? Kylli ïa lade kane ka jingkylli ha kane ka janmiet. Shano kane ka jingim ka jong nga kan ïalam ïa nga ha kaba kut ka jingïaid lynti jong nga? Don jingkyrmen ne em? Lada ym don jingkyrmen, ka donkam ïa nga bad ïa ngi ba ngin phai sha U Blei. Shano kane ka jingim bar jingmut kaba dang ïa ïaksaid ha ka jingim jong ngi, kawei sha U Blei, kawei sha ka pyrthei? Ïa ngi ha kaba kut ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka sla pyrthei. Don jingkyrmen ne em, para samla ba ïeit jong nga? Ki khun Israel ki phai dien, ki phai dien bad ki phai dien bad ki lyndet ïa U Blei na ka por sha ka por. U Blei u phah ïa ki foreign powers, lane kita ki hima kiba nabar, kum ki Philistia, ki Assyria, ki Mid, ki Persia, ban leit ring mraw ïa kine ki khun Israel kiba tam sneng ïa U Blei na ka por sha ka por. Bad haba ki khun Israel ki sdang ban kylla kaba mut, U Blei u sei ïa ki nongïalam ban pyllait im ïa ki. Kum u Gideon, u Jephtha, u Othniel, u Ehud, u Samson, ka Deborah, u Barak, u Shamgar bad kiwei pat. Dei ynda ki la rai ban kylla kaba mut, ban phai pat sha U Blei, ha kaba kum kata ka por, U Blei u sei ïa ki nongïalam. Bad na ka jingim jong une u shakri jong U Blei u Shamgar, lyngkot eh ha kane ka janmiet ban ym bat ïa ka por, nga kwah ban kren ïa ki saw tylli ki khubor na ki ar tylli ki dkhot ka ktien ka jong U Blei. U William Booth, u nongseng jong ka Balang Salvation Army, u ong ba don ar tylli ki rukom im jong ki briew ha kine ki sngi. Kaba nyngkong, don ki briew kiba im na ka bynta ban kyntiew ïa ka burom la jong. Kaba ar, don ki briew kiba im ïa ka jingim ban kyntiew ïa ka burom ka jong U Blei. Bad namar kata u Paul u ong ïa ki para bangeit ha Korinth, namar kata lada phi bam lane lada phi dih, lada phi leh kaei kaei ruh, to kynmaw ban leh ïa kata ban pyndon burom ïa U Blei. Ka khubor kaba nyngkong, u Shamgar u pyndonkam ïa kaei kaba u don. U Shamgar u pyndonkam ïa kaei kaba u don. Shamgar used what he had. Kaei ba u Shamgar u don? U don ïa u dieng ñiah masi. Ba ym pat ju don mynno mynno ruh ha ka history jong ka pyrthei ba u dieng ap masi lane u dieng ñiah masi un dei u atiar ïaleh thma. Ym pat ju lap mynno mynno ba ki shipai kin ïaleh thma da u dieng ñiah masi. Hynrei ngi ïohi hangne ba haba ki jingeh ki wan, u Shamgar kum u nongïalam u hap ban shim ïa ka rai kaba biang. Katba u dang ap ïa ki masi jong u ha ki khlaw, u ïohi ïa ki shipai Philistia kiba wan tur pyrshah sha ka jaka kaba u don. Un leh kumno kum u nongïalam bad u nongïada ïa ki khun Israel? Un leit sha ïing ruh ki shipai kin lap ïa u. Katba un wad ïa ka waitlam, katba un wad ïa u sum ban ïakhun ïa ki, katba un pyrta shnong ban ïa mih paidbah, u la ïap nyngkong ïa lade. Kaei kaba u Shamgar u leh? U pyndonkam ïa kaei kaba u don ha ka kti jong u, u dieng ñiah masi. Bad ong ka ktien jong U Blei, u la ïakhun da ka bor ka jong U Blei, bad u la lah ban pynïap haduh 600 ngut ki shipai Philistia tang da u dieng ñiah masi. Kaei kaba la pynlah ïa u Shamgar ban pyndonkam ïa kaei kaba u don? Ka daw ka long ba u tip ba une U Blei uba nga ngeit u dei U Blei uba la dep buh lypa ïa ki jinglah kiba pher bapher ha ka jingim jong u. Ngi im ha kane ka spah snem kaba ki riewstad ki ong ha ka ktien phareng, the age of comparison. Ka spah snem jong ka jingpynïanujor. Ngam nang kumba nang kitai. Ngam tip kumba tip kitai. Ngam stad kumba stad kitai. Ngi pynïanujor ïa lade. Bad ong uwei u riewkhraw ba lada ngi pynïanujor bad kiba khlaiñ bor ïa ngi, ngi sngew duh mynsiem namar ba ngim lah kumba lah ma ki. Lada ngi pynïanujor ïa lade bad kiba kham tlot ïa ngi, ngi sngew ïoh mynsiem. Bad kaba kham ma ka long ba ngi sdang sarong bad ki u skong bad ngi klet ïa ki jingkyrkhu jong U Blei. Ngi im ha ka spah snem jong ka jingpynïanujor. Bad ka khot ïa nga bad ïa ngi samla, U Blei u la dep buh lypa hapoh jong ngi shibun kiei kiei kiba khraw ba ngin leh na ka bynta jong u. U Shamgar u tip ba pleng U Blei u la dep ai ha nga ïa une u dieng ñiah masi. Bad nga sngewhun ban ïakhun da une ba U Blei u long ka bor kaba rieh jong nga. U Moses, haba U Blei u khot ïa u ynda la don 80 snem ka rta, u la tymmen. Hynrei U Blei u ong ïa u Moses, khie leit ïalam ïa ki khun Israel na ka ri Egypt kaba ki la shong mraw 400 snem. Moses u ai daw, ong ka lynnong kaba 3, kaba 4, kaba 5, lada phin pule. Moses u ong, nga uba thlun, kumno ngan kren ïa u syiem Pharaoh, nga suki ïa ki jingkren, ngam nang, kumno ngan leit kren ïa kita ki khun Israel, lada ngan ïathuh ïa ki, kumno ngan jubab, ngam nang, ong u Moses. Ka lynnong kaba 4, kitab Exodus, ka dkhot kaba 2. U Blei u la kylli kine ki jingkylli ïa u Moses. Kaei kata kaba don ha ka kti jong me? Moses u jubab, u dieng duh, A Trai. Bad ha ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 2, u don ïa u dieng duh. Ha ka lynnong kaba 4, dkhot kaba 20, u Moses u pyndonkam, ym shuh ïa u dieng duh la jong, hynrei ïa u dieng duh jong U Blei. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 2, u dei u dieng duh jong u Moses. Ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 20, u dei u dieng duh jong U Blei. U Moses u sngewthuh ba um lah da lade ban ïalam. U ai ïa u dieng duh jong u ha U Blei. Bad u kad arliang ka duriaw ba saw da ka bor ka jong U Blei. Para samla bad para bangeit baieit jong nga, ngi don ha ka ri jong ka jinglaitluid. Ngi don ha ka por ha kaba U Blei u la dep ai ha ngi ïa ka bor shimet shimet ba ngin long ki nongwanrah ïa ka jingkylla. Ha ka imlang ka sahlang, ha ka synshar ka khadar, ha ka shongsuk shongshngaiñ, ha ka jingsuk bad ka jingkyrmen. Bad kata kaba U Blei u la dep ai ha ngi, ïa kaba ngi donkam ban pyndonkam hok ïa ka, wanrah ïa ka rai kaba dei. Kawei ka briew ha ka Baibl, ong ka ktien jong U Blei, ka la wan ban ïakynduh ïa u Elisha, ka ong, ko Elisha, u lok jong nga u la ïap. Ki khun shynrang jong nga arngut ki la shah ring mraw, bad nga sah ram, une u nongai ram u la shim mraw ïa ki khun jong nga. Ngan leh kumno? Kitab 2 Ki Syiem 4 kaba nyngkong. U Elisha u la kylli ïa kane ka briew, pha don aïu ha ïing? Kane ka briew ka ong, nga don tang shi khiew ka umphniang. Kaei phi don ban ai ha ka kti ka jong U Blei ha kane ka jingïaseng Presbytery? Long kmie long kpa, ki rem pa ïing Khristan kiba ïeit jong nga, kaei ngi don ban ai ha ki kti ki jong U Blei? U khynnah rit te u don san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha rit, u leit rah ha ki kti jong ki kambah jong U Blei, la lah ban bsa ïa ki 5000 ngut. Ba la tam 12 turi ki jingbam ba u hep rit u leit ai ha ka kti ka jong U Blei. Kaei ngi don ha ka kti jong ngi, para bangeit? Lehse ngi don tang u dieng duh kum u Moses uba sheptieng. Lehse ngi don tang u dieng ñiah masi. Kumno ngan ïaleh? Ngam sngewnang, ngam sngewtip. Ngan ong ïa phi, dei ynda phi la ai ïa kita kiei kiei baroh ha ka kti ka jong U Blei, phin sa ïohi ba U Blei u pyndonkam radbad ïa ngi. Lada une U Blei u lah ban phah ïa ki tyngab ban bsa jingbam ïa u Elijah ha ka wah Kherith, lada une U Blei u lah ban pyndonkam da u kada ban kren ïa u Balaam, lada une U Blei u lah ban pyndonkam da u dohkha ban sneng ïa u Jonah, kam long kaba eh, ngan ong ïa phi, ba une U Blei uba la ïalam ïa ngi ha ka khlam Covid 2 snem duna, u dei U Blei jong ka jingkyrmen, uba ong ïa nga bad ïa ngi, nga la dep ai ïa ki jinglah kiba kyrpang hapoh jong phi. Balei ngim lap? Ka daw ka long ba ngim ju ïit, ngim ju shong ban pynlut por ban ïit aïu U Blei u buh hapoh jong nga, ba nga lah ban noh synñiang ïa ka ïing ka sem, ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka balang, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. U Vijay Benedict, u nongrwai Bollywood ba pawnam, bad ka jingrwai ba pawnam jong u ka dei ka jingrwai "I am a disco dancer", bun ïa lah ïa ka jingrwai. Hynrei une u nongrwai um ïoh jingsuk ha ka mynsiem, um ïoh jinghun ha ka mynsiem, u ïoh ïa ka nam ka burom, hynrei um don jingsuk ha ka mynsiem. Dei tad ynda u Vijay Benedict u la pdiang ïa u Jisu ha ka jingim jong u, ba u mad shisha ïa ka jingpynshait bor thymmai da U Blei. Haba la interview ïa u, ki kylli, balei me ïeh noh ïa ki jingrwai Bollywood, me la dei ba pawnam? U ong, U Blei u la ai kaba khraw tam ïa nga, bad ngan ai kylla ïa kaba u ai ïa nga ban pyndonburom ïa U Blei. Vijay Benedict la wan rwai bun tylli ki crusade ha kane ka jylla jong ngi, bad haduh mynta u dang long u nongrwai ban ïalap ïa ka kyrteng u Jisu, namar u tip ba u pyndonkam ïa kaei kaba U Blei u la dep buh ha u ryndang jong u ban long u nongrwai ban pynkylla bamut ïa kiba bun ki mynsiem. Lyngba u ryndang ba U Blei u la ai ïa u, u Shamgar u pyndonkam ïa kaei kaba u don. Samla kynthei shynrang para bangeit, U Blei u kwah ïa ngi ba ngin shong pynlut por ban pyndonkam hok ïa shibun ki jinglah kiba kyrpang kiba U Blei u la buh hapoh jong ngi. Ban ym ktah ka por kaba ar. U Shamgar u pynkyrpang ïalade. U Shamgar u pynkyrpang ïalade. Haba u la shah jied ban long kum u nongïalam jong ki khun Israel, u Shamgar u duh thiah u duh dem. Namar u tip ba ki nongshun ki ap sawdong ïa u. U Shamgar u tip ba un ym lah ban ïaleh marwei ïa ki Philistia. Kaei kaba u Shamgar u leh, u pynkyrpang ïalade. U phet ïalade marwei ban pynkyrpang ha khmat jong U Blei ban pan ïa ka bor U Blei. Kane ka kyntien pynkyrpang ka mut ka jingpynïapher ïalade. Ka kyntien pynkyrpang ka mut ka kyntien ban pynlut kham bun ka por ha ki kjat U Jisu. Ka kyntien pynkyrpang ka mut ruh ka jingpynkyntang bad ka jingpynsleh ïa ngi da ka bor ka jong U Blei. Haba nga pyrkhat bad pynkhreh ïa kane ka khubor pynkyrpang, nga peit ïa ka ri kaba ïeit ka jong ngi, nga ong shisha kane ka dei ka ri kaba U Blei u la ai kyrpang ïa ngi. Ki briew kiba wan shane ki ong ka dei ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Bad mynne ngi dang ïa wan ngi dang ïa kren ïa ka basan, nga ong ka la jan long shisha ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Kaei ngi kwah kane ka ri kaba ïeit jong ngi, ngi don lut baroh. La ju tip ïa ka ri Khasi ba ïeit jong ngi ïa ka jingkyrpang jong ka, ka ri tip briew tip Blei. Ha kane ka spah snem kaba 21 da kaba burom, ngi dang ïohi ne em ïa kata ka ri ba ka dei shisha ka ri tip briew tip Blei? Map ïa nga da kaba burom, nga ïohi ba ka la jan long pynban ka ri tip ksuid tip khrei. Ka la jan long pynban ka ri ha kaba don ka jingsynshar jong ki briew kiba don ka jingïapynïap, ka don ka jingïapait, ka jingbym shongsuk, ka jingshong syier ha kane ka ri tip briew tip Blei. Pule ki kot khubor, ym ju sngewtynnat ban peit ïa ka front page. Da kaba burom, drugs ka kiad, ki jingawria, kat shaba ngi leh. Ngi wan ban tem praise and worship kawei na ki balang kmie ha Shillong ha ka 31 tarik ka New Year's Eve. Ngi wan phai mynmiet, nga ïa don ryngkat bad ki para ki jong nga. Nga la sngew lehraiñ ba ngan ïaid na pdeng jong sor Shillong. Ngan ïathuh ïa phi, nga pait ka dohnud ban ïohi ïa ki kam be-aiñ ba ki briew ki ïa shah lyngkhuid ha surok. Nga ïohi ïa ka Sodom bad ka Gomorrah ha ka ri tip briew tip Blei. Shano kane ka jingkyrpang jong ngi? Nga tieng ba i kumba kan sa long aiñ ka ïakhalai ruh kane ka ri jong ngi. Ka jingkyrpang ka ri tip briew tip Blei. Kum ki bangeit ngi donkam ban duh thiah duh dem. U Blei un kylli pat ïa ngi sa shisien. Ka ri ka hok ka shi kyntien. Mynta ki ruh tymmen ki ong shisien ba la kren la long aiñ. Shisien ba kren u kñi ka long aiñ. Shisien ba kren u sordar shnong ka long aiñ. Shisien ba kren u kpa ka long aiñ. Hynrei kine ki sngi jong ngi ba mynta, shano kata ka ri ka hok ka shi kyntien? Da kaba burom nga ïohi ba ki la bun ka jingthok ka jingshukor. Ba la sheptieng ban shaniah ïoh dei pynban kaba shah thok. Bad kiba kham shah ban beiñ ki dei kiba rit kiba rit. Jingkyrpang. Ka ri ka burom ka akor. Dang ïohi ïa ka burom ka akor jong ngi ki Khasi ha kine ki sngi jong ngi kiba mynta. Uwei u counsellor uba trei bad kawei ka counselling centre hangne hapdeng jong ka sor Shillong, paralok ba ïeit jong nga. U ong, pastor, phi tip, 80% na ki 100 kiba wan ban leh counselling ki dei ki samla kiba la jot ka jingim ka jong ki. Bad nga ong, phi sngew kumno haba phi lap ïa kita ki samla? Uta u counsellor u ong ïa nga, nga ïa pynïasyriem thik ba ka jingim jong ki briew kane ka ri jong ngi ka la long kum ki pela plastik, ki klat plastik. Ong, balei phi ong kumta? U ong haba ngi leit sha ki ïing ïap briew ki ïing khawai ngi dih um da ki krad plastik ki paper cups. Da ngi dep dih ngi hap bret noh, thang noh ha ding. Use and throw. Bad u ong ïohi ban jot ki ïing ki sem, jot ki samla jong ngi, namar ngi use and ngi throw. Ngi pyndonkam, ngi bret, ngi lehkai, ngi bret. Ka ri jong ngi ka jot. Namar ka don ka use and throw. Wei long kmie, wei shong dukan, i ong man ka sngi ki u dor ka bam, ki u dor ka umphniang, ki u dor kane. I ong nga sheptieng ba ka jingim ki briew ka la nang tad dor. Sngew lyngngoh ba kiei kiei ki bym don jingim ki u dor, uba don jingim u hiar dor. Ka ri ba la kyrkhu U Blei, ka jingkyrpang jong kane ka ri jong ngi. Ngi nang wan na Mawlynnong kine ki sngi wan tem concert. Ngi kynduh ïa ki tourist ba wan all over India, ngi ïoh ban ïashem dur ban ïakren bad ki. Bad uwei ba sah Kolkata u ong lai sien shi snem nga wan sha Meghalaya. Nga ong balei ma lai sien shi snem nga wan, me peit ïa kajuh shi kajuh. Oi, me ïeit jong ngi don jingshitom. Bad i ju kwah mynring mynsiem ïa kine ki er kiba khuid. Bad shathie sha ngi la pum pum palat kumta, nga wan ïalam beit sha Cherrapunji lai sien shi snem. Me wan shangkai pyngngad pynlut ïa ka por shane sngewkhia krat. Kata kaba ki briew ki ïohi ïa ka ri ba la kyrkhu kyrpang U Blei. Kaba ngi nang wan mynne nga sngew sarong, nga dang ong ïa ki tymmen basan bad ki paralok. Peit ki lum jong ngi, shi senti u maw, shi senti u shyiap, shi senti u mawshun, shi senti u dewïong, shi senti u rynïap. Kaei kaba ngim don shuh ha kane ka ri ka jong ngi? Hynrei mynta ka mariang ka ïam ka ud, mano ba ïohsngew? Ong uwei u nongthoh, when the last tree is cut and the last river is poisoned, people will realize that they cannot eat money. U Blei u buh ïa ngi ba ngin long ki nongsumar, ym ki nongpynjot. Dei tang ynda ka um kaba khatduh kan sa kylla bih, bad u dieng ba khatduh ban sa pom noh, ki briew kan sa sngewthuh ba pleng ngam long ban bam ïa ka pisa. Para bangeit ba ïeit jong nga, kane ka dei ka jingkyrpang kaba ma ngi kum ki samla ngi donkam ban duwai kyrpang. Kumba duwai u nongrwai shem mynsiem, Trai babha, ri ka jong ngi na ka jingma. Ka jingkhot ïa ngi ba ngin long kiba la kloi ne em ban pynkyrpang ïa lade kum u Shamgar ba ka jaitbynriew. Kaba lai, u Shamgar u sdang na ka jaka kaba u don. Shamgar began where he was. Shamgar u dei u nongñiah masi, u nongap masi. Nangno tharai un sdang ïa ka kam jong u? Na ïing syiem ka bym lah ban long, na ïing ba ki dulan ka bym lah ban long. U Shamgar u nongñiah masi u sdang ïa ka ministry jong u ha ka jaka ba U Blei u la buh ïa u, ba kata ka jaka ka long ha ka jaka ban ap ïa ki jingri. Na kata ka jaka ap jingri u pyndonkam ïa u dieng ñiah masi, u sdang ïa ka mission jong u ban ïada ïa ki khun Israel, ban ïada na ki nongshun, ban wanrah ïa ka jingsuk, ban wanrah ïa ka jingshong shngaiñ bad ïa ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew Israel. U sdang nangta na ka jaka kaba u don. Para samla ba ïeit jong nga, para bangeit, U Blei u la buh ïa ngi ha ki jaka kaba ngi don ryngkat bad ki jingthmu ki jong u. U buh ïa ngi ha skul ryngkat bad ki jingthmu jong u. U buh ïa ngi ki office ryngkat bad ki jingthmu jong u. U buh ïa ngi ba ngin long ki nongbylla, ki nongtrei sngi ryngkat bad ki jingthmu ki jong u. Ngi long ne em ka jingkyrkhu sha kiwei ha ka jaka kaba ngi don? Ngam ju lah ban klet ïa kawei ka por kaba nga dang leit donkam ha Shillong. Nga leit donkam ha kawei ka office. Ba haba nga rung kata ka office, ha gate kata ka office don iwei i tymmen ba kieng ba ka pla shong ta harum. Ong, me ïeit balei phi shitom? Ïa ong, pynthied um sa khun, nga sa u tlot. Nga pynthied um ïa ita i me ïeit, bad i dih ïa kata ka um. Ong, phi wan ne ïa u shane? Ka shnong sha West Khasi Hills ba la jngai bha. Ïa ong, nga wan ai kine ki kot jong kine ki khun ki leit klas te nga leit ïew artat te wan ai kine ki kot. Te nga ong, balei phim rung hangne? Ïa ong, nga la rung keiñ, uwei u phah sha kadiang, uwei u phah sha kamon, uwei u phah kiew shalor, uwei u phah hiar sha them. Nga la king ba ïong ka khlieh ba ngai leit. Te tai me ïeit, ïa leit bad nga, nga rung ju kham da myndian te ngin ïa pyrshang wad ïa kata ka kamra ba phi donkam. Bad mar syn rung, nga ïakynduh arngut ki paralok jong nga kiba ju rwai choir bha. Ong, phi leh ïa ngi? Ong, ngi trei hangne. Ong, ïa tai me ïeit, kine ki ïarap ïa phi. Tai me ïeit, ong, nga la pan jingïarap na kine. Ki ïa shong ki paralok jong nga ki leh ludu. Nga kiew ki jingïing haduh ñiumat. Ba nga ong paralok, kam don jingmut phi long Khristan tang Sunday. Dei ha kane ka jaka ba kine kiba duk kiba rai toi ki donkam ba phin sdang ïa ka mission ha ka jaka kaba phi don. Hangne ïohi ïa ngi ba ngi long ki khun jong U Blei. Ita ki samla ki la dem shapoh, kim nud ban peit. Nga sngewtynnat ïa uwei u driver ñiah kali na kine ki thaiñ Jaiñtia, ngan ong na kano ka shnong. U dei u nongñiah sumo. Bad ka kali ka jong u ka por ba nga leit klas, ka kali kaba tem jingrwai niam beit. U ba sngewtynnat ban sngap jingrwai niam beit, ba naduh nangne na Jowai shaduh Shillong ki ong ba u tem jingrwai beit. Ki jingrwai niam beit, dei rangbah balang. Bad ha kawei ka sngi la don ba shong ïa ka kali ka jong u. Bad ynda la poi sha ka jaka ba u dei ban hiar, u khlem hiar uta u briew. U ong, Bah, phai biang nangne Shillong. U ong, hooid, nga reserve, leit biang Shillong. Leit biang da. Uta u driver u ong, ne, u briew u shong kali u la bieit mat, u ong, kata ka bai reserve. U ong, ngan ai da ka dei kano kano hajar ngan ai. Pha tem ïa kajuh shi kajuh ka jingrwai. Bad ynda la wan phai shibit ha ka sien kaba ar, uta u driver u ong, mama, phim don jingduna em khlieh? U ong, em, don jingduna. Nga kwah ban ïathuh ïa phi bah, ba phin duwai ïa nga. Phi tip nga shong kali jong phi, ngam mut ban leit Shillong, ngam mut ban leit pynïap noh ïa lade. Ngam don jingsuk ha ka mynsiem. Hynrei khublei shibun ïa ki jingrwai jong phi ha kali. I la pynkynduh ïa ka mynsiem jong nga. Ngi lah ban dei tang ki nongñiah kali, hynrei ki kam ba ngi leh, ngi sdang hangta, la pynlait im ïa kawei ka mynsiem kaba dei ban ïap noh. Shamgar u sdang na ka jaka kaba u don. U khlem peit kai. U khlem peit kai ba ki leh aïu. Hynrei u sdang. La thoh ha ka history ïa ka kyrteng jong une u briew William Wilberforce. Sa pule shaphang jong u William Wilberforce. U dei u English ha ri England. Ba la ong u dei uwei na ki nongthaw aiñ ba pher tam na baroh. U ïeng beit ban kren ïa ka jingshisha bad um treh ban ïapeiñ la ka dei ïa u ba un sah marwei ruh. U kren pyrshah ïa ka jingshah die shah thied mraw ki dohïong ha ki dohlieh. U kren pyrshah ïa ka jingshah banbeiñ ki kynthei. U kren pyrshah ïa ka jingshah ïakhun swet ki khynnah. Bad namar kata ngi ïohi ba kine ki jia ba haba la interview ïa u William Wilberforce, ki kylli ïa u William Wilberforce, ka ba U Blei u la jied ïa nga ba ngan don ha kane ka kam, ba ngan long ka sur ïa u bym don sur, the voice for the voiceless. Mano ban long ka sur na ka bynta kiba duk, kiba shah banbeiñ, ki khun swet, ki khun rangli. William Wilberforce kum u Khristan u ïeng kum u nongthaw aiñ ban ïakhun ïa ka hok kaba shisha. Robert Wright, u nongseng ïa ka Sunday School baroh ngi tip. Robert Wright u la ïeng ban ïalam ïa kine ki khynnah sha ka jingpynim U Jisu. Na kaba burom kynmaw ïa Reverend J.J.M. Nichols Roy, nongmihkhmat kane ka ri kaba ïeit ka jong ngi, uba la wanrah ka jingïada kaba kyrpang ïa ka ri jong ngi, ïa ka Sixth Schedule. Ban ïada kyrpang ïa ka jinglong kyrpang jong kane ka ri lum jong ngi. Une u pastor u la leit ba u ïakhun ban kren hapoh Lok Sabha, Rajya Sabha. Ba un kren ïa ka jingshisha. Ngi donkam ïa ki nongïalam kiban ïeng kumba ïeng u Shamgar ban sdang ïa ka kam ba U Blei u thmu ïa ngi. Ka Ida Scudder, ban ym ktah ka por sa tang ine iwei, ka Ida Scudder ka dei ka nongseng jong ka CMC Vellore. Ka Ida Scudder ka wan shuti bad u kpa sha India. Ka ïam man ka sngi dang khynnah namar ka ïohi ba kine ki kynthei kiba ïoh khun ha India, une u kpa jong ka u long doktor, kim shah ban sumar ïa ka. Namar ba u dei u doktor shynrang, ba ha India ka don kato ka untouchability, bym shah ban ktah ïa ki kynthei u doktor shynrang. Bad bun ki longkmie kiba armet kiba kha khun ki ïap noh namar ba kim ïoh ïa ki jingsumar. Kane ka khynnah ka leit phai shnong, ka ong, ko Trai, pynlong doktor ïa nga, ba ynda ngan long doktor ngan leit khnang sha India ba ngan trei ka kam kum ka doktor. Blei u la pyndonkam ïa ka ba ka la long shisha ka doktor. Ka Ida Scudder ka wan sha India bad ka seng ïa ka Christian Medical College, ka CMC Vellore. Ngam tip katno ngut ba la poi Vellore. Phin tang shu rung hapoh Vellore, phin ïohi ka statue jong ka, bad phin ïohi ka surok ba ki ai kyrteng ka Ida Scudder Road. Ka Ida dang rit ka duwai ba ka kwah ban sdang ïa ka jingpynim hangtai ha India. Bad haduh mynta ki briew ki mareh sha CMC Vellore. Bad ki mad ym tang ka jingkyrkhu ha ka jingkoit, hynrei ki jingim ba kynja mynsiem ruh. Ka duriaw Galilea, ka duriaw Tiberias, ka dei ka duriaw kaba ai um ïa ki lyngkha ki pyrthor. Ka long jingkyrkhu sha kiwei pat, ka ai um ïa ki shnong ki thaw. Ki dei ki duriaw ba pawnam ha ka Baibl. Ka don sa kawei pat ka duriaw ba kata ka dei ka duriaw mluh, kaba sahkut hajuh. Ba kane ka duriaw mluh ki ong ka dei ka Dead Sea, ka duriaw ba ïap. Ngin long kumno? Ka duriaw kaba tuid ban long jingkyrkhu, ne ka duriaw kaba ïap, kaba sahkut hajuh, ban shu sngew sarong ïa kaba ngi don khlem da ai lang sha kiwei pat? U Paul u ong ïa ki nong Galatia 6:9, te ha kaba leh babha, wat ai ba ngin man thait shuh. Namar ba nga pule ha Serampore ryngkat bad i Elang, ba la seng da u William Carey, ka sermon kaba khraw tam u William Carey kaba ong kumne: Khmih lynti ïa kiei kiei kiba khraw na U Blei, bad leh ïa kiei kiei kiba khraw na ka bynta U Blei. Expect great things from God, attempt great things for God. Kaba saw bad kaba khatduh, u Shamgar u la pyrshang ban leh kat kaba u lah. He did what he could. Shamgar u la pyrshang ban leh kat kaba u lah. U Shamgar u pyndonkam ïa kaei kaba u don ha ka kti jong u. U Shamgar u la sdang na ka jaka kaba u don. U Shamgar u la pynkyrpang ïa lade. Bad mynta u Shamgar u la pyrshang ban leh kat ïa kaba u lah. Kum u nongïalam u la pyrshang. Bad U Blei u tip khyndiat hangno ka jingtlot u Shamgar, hangno ka jingkhlaiñ jong u. U Blei u tip shaphang u Shamgar. U tip ïa ka jingtlot jong u, u tip ïa ka jingkhlaiñ jong u. Tang ba U Blei u ailad ïa u Shamgar ba un sei lut 100% ban leh kaba u lah na ka bynta ban ïada ïa ki khun Israel. Bad ong uwei u nongthoh, ba dei ha ka por ba um sngew lah shuh, dei hangta U Blei u ïarap ïa u. When we do what we can, God will do what we cannot. Haba ngi leh ïa kaba ngi lah ban leh, U Blei un sa leh ïa kaba ngim lah ban leh. Uta u dei U Blei jong u Shamgar bad U Blei jong ngi ki samla jong ka Sutnga Presbytery. Wat noh mynsiem ba phi la pyrshang ban leh, ba ïa kata kaba phim lah ban leh, U Blei u ong, ngan sa leh ma nga. Katne hajar ngut ngi don ha kane ka madan. Ngi don la ka jong ka dur, ngi don la ka jong ka jingïohi, ngi don la ka jong ka rukom pyrkhat, ngi don la ki jong ki fingerprints, ngi don la ka jong ka DNA. Ngi ïapher iwei na iwei. Bad namar kata ngim lah ban pynduplicate ïa kaei kaba U Blei u la buh hapoh jong ngi. Ym lah ban pynduplicate ïa kaba U Blei u la dep ai, u la dep buh halor jong ngi. Bad u David u ong ha ka Salm 139, ka dkhot kaba 14: Ngan ainguh ïa me, namar me la thaw i tieng bad phla ïa nga. Kiba phylla ki kam jong me, A Trai, bad ka mynsiem jong nga ka tip bha ïa kata. Une u dei U Blei jong ngi para bangeit, uba kwah ïa nga bad ïa ngi ba ngin ai ïa kaba ngi lah. Namar la thaw ïa ngi ha ryngkat ki jinglah ki jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba U Blei u don ïa ka jingthmu kaba kyrpang ïa ka jingim jong ngi. Ba ka jingthmu jong U Blei kam dei ban pynjot ïa ngi, hynrei ka jingthmu jong U Blei ka long ban kyrkhu ïa ngi, ban pyndonkam ïa ngi, bad ban ïalam ïa ngi. Bad ngan ong ïa phi kane ka janmiet kaba mynta, kumba U Blei u pyndonkam ïa u Shamgar, ba un pyndonkam ïa kaei kaba u don ha ka kti jong u, ba un pynkyrpang ïa lade na bynta ka kam ka jong U Blei. U sdang na ka jaka kaba u don bad u aiti lut baroh. Nga ngeit ba U Blei lyngba kane ka jingïaseng samla Presbytery kaba 49, nga sngew ba nga long uba don bok eh ba sa tang ha kane ka snem ban wan phin sa ïoh ïa ka Golden Jubilee. Nga duwai ba U Blei un kyrkhu ïa phi ba kin mih ki Shamgar kiba kynja mynsiem. Haba ka Sutnga Presbytery ka jingïaseng samla kan rakhe ïa ka Jubilee ha u snem 2024, ngin ïohi ïa ki Shamgar kiba kynja mynsiem, kiba wanrah ïa ka jingkyrmen, kiba wanrah ïa ka jingpynkhiah, bad kiba wanrah ïa ka jingjop ha ka jingim ïa lade shimet, ha ka ïing ka sem, ha ka balang, ha ka jingïaseng samla, ha ka imlang ka sahlang, ha ka ri bad ka jaitbynriew. Petros u ong ha ka shithi ba nyngkong lynnong ba 4 dkhot ba 10: Uwei pa uwei baroh katkumba u la pdiang ïa ka jingai, kumta kein to un sam ïa kata paralok hi, kum ki sordar babha ka jingai ei ka jong U Blei. Ngi la pdiang ei ïa kane ka jingpynim? To ngin ai ei, ngi la pdiang ïa ka jingkyrkhu. U Blei u la kyrkhu ïa u Abraham. U Abraham ba un long ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Kane ka dei ka snem kaba kyrpang ïa ngi kum kiba ngeit, ha kaba ngi donkam ban pyndonkam hok, ban pynkyrpang ïa lade, ban sdang na ka jaka kaba ki don, ban ai kaba bha tam na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Ngin ïa pyndem ka jingduwai. Ngi ainguh ïa me ko Trai ba ïeit, ba me ai ha ngi ka mynsiem jong ka jingïaishah, ba ngin sngap ïa ka ktien ka jong me. Trai ba ïeit, kumba ka sngi ka dang shit haduh kane ka sngi kaba mynta, ka ktien jong me ruh ka dang rhem haduh kane ka khyllipmat. Bad ka dang bang hapdeng jong ngi. Ïarap ïa ngi ko Trai u paidlang jong ka Sutnga Presbytery, ba ngin leit phai na kine ki ïing ki sem ka jong ngi. Ngin leit da ki jingpyrkhat kiba thymmai, ki jingïohi kiba thymmai, ka jingim kaba thymmai, ba kiei kiei kiba rim kin sdang ban duh noh. Ha khmih ko Trai nga duwai ba kin jia long kiei kiei kiba thymmai. Kyrkhu kyrpang ïa ka jong ka jingsngewsih Presbytery. Naduh i tymmen basan chairman kum nongïalam ha khmat eh, ki nongkitkam baroh, ki pastor jong ka Presbytery baroh ko Trai. Ki nongïarwai, ki nongïashim bynta, men kyrkhu ïa ki jingïaseng samla baroh hapoh pud sam jong ka Sutnga Presbytery. Ba ngin long ka jingïaseng samla kaba pynkyrpang ïa lade shakhmat jong me. Kyrkhu la ïa ngi iwei pa iwei. Namar ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen.